Ka Officers Club jangka Southwest Khasi Hills District balalam khmat da Deputy Commissioner uba ti lingwa kala Pynlong ya ka program penkuit ka walk and pick hamau kerwat Southwest Khasi Hills District ya ka digijing penkuit la sedang nadu kalat sya ka office jong BDO mau kerwat bat kalakut ha office jong Superintendent Katanat Fisheries halait lausang Palat lais pa angut ki volunteer bakin top ya ki officer bat ki nong train na kitanat sorkar baper ha mau kerwat kilai shim menta ha ka program penkuit. Kani ka jing Pynlong jengi kani ka cleaning drive ka aiman sim bat ka pen kersia uru ya ki jing berkat jang ki nong senang sapang ka jing dan kam bandak khoi namar haba pia yang ti sekian lara kalau ngaba khoi wa suba kaliar ka khoi de sultanat ban ya ki jat ru sultanat ndai la ka jabo ya ki jat ru so salia tiga message ka jika ka khabar sekian nong senang kalau ban sumar begini ginyut ban lum hagi jaka si jaka ba salit bread hagi tu jaka ki balabu Ka